siap kong kabit na. Ngako. Shwa Menteri Rangba ke dalam Manipur UN Biran Singh Leit Hiar Jngoh ke Jiribam district kepala mat ke jingnya kenat snam ke besyirkai haki kendiat singi baladam ki kali Pahara jong Menteri Rangba kilasha Synreit Kuli haki kunhon Lehnoh haki shpau tarik ujallio arja arpusa kumbah ke por shpau bejemstam layu jing te bau Menteri Rangba ke Manipur Leit Jngoh ke Jiribam district haka khatwai tarik ujallio arja arpusa markini ki bor Pahara ki Leit banjurep ke jing sangan kelenti ke sengkian bo unyat hakani ke sengi Arngot kipulet kenthop unongnya ke kali Pahara kila mensau na kate jingsha Synreit Kuli. Mario yo sngo ye ki jingsawa ketang sulai ki basiat ye ki kali Pahara ki bor pulet ru kila siat keliang. Laong ki bor pulet berkene ke jingja kala jia ki benta ke snong Scotland ha ke National Highway lai pinyo. Kumban syukudau bakawai ke Forest Beat House bat kumba nyo putli ki yeng kila sha thang ha ki runar ha ke pratare ujellio arja arpusau. Kekam yo snam Jiribam kala sedang haka hendru trek jelio arja arpusau hadien ke jinglap ya kamet yap ujat benriu meite ubala tip kerteng ke musai bam sing haringkat kidak mensau kababut na kene ke dei ke jingsha thang ki long yeng jong ki jat benriu mar mizos ki bahap ki jat benriu zo bat kumjo ki long yeng jong ki jat benriu meite siap kong kabit na. Ngako. Zia ku kolin ki hadraga kuthuna re. Siap. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya